ki kantin bat ki phang badan kam. Ya ka jaka hakabala I kumba ka bening bat ka khandeu kilaya tingku haka khasi ki khot ka ai. Ya ka jaka hakaba ka bening bat ka khandeu la I kumba kilaya tingku ki khasi ki khot ya ka te ka jaka ka dong dit. Ka ai de ka kantin bagi khot ya ki penthor ka ba. Ya ki penthor ka ba ki rutumen ki khot de ki hali. Ka ai ka gardang bagi temen khasi ki khot ya ki lungtha Himalaya. Ki rutumen khasi jongi ki ai gerteng ya ki lungtha Himalaya da ki luma ka shang. Haba ongkro hakaktin khasi ka theu yano. Kaktin kro hakaktin khasi kadai kaktin baki khot it ya ki rutumen kisan. Ki juong ki temen kisan lane ki temen ki kro kane kadai kaktin baki kran buram yaki. Ki ai kita ki shang ir. Ki shang ir ki de ki sit lane ki ding baki lasna ban pun haki wadut baki sum ki sai. Lane haki lingkha ki penthor ban penbiang ya ka Uthap udap hakaktin khasi ka theu yano. Kani ka kantin uthap udap barabor kim juda penan kam kha bha. Hanrei ka dei ka kantin ka bakhia nat ket jingmot bha. Bagi rutumen ki penan kam ya kane kaktin hakabaya dei bat uriu pa. Kani ka theu ya uriu pa ubalong tang unong rap lani ubale ya kano ka kam kabarit baria. Unong tre sorkar ne uhespat. Hakano ka dur ki pani pher ya ungap tung bat ungap tem. Kiru temen ki jer artli ki kerteng ya ki ngap ha ka jo ka ying ungap tem bat ungap tung. Ungap tem ude ujat ngap uba smart basting uba wat ya ka jingbam bat senaru ya ka raw bat udan ya usuna ban yada na unong shun. Henrei ungap tung pat ulong uba jaitu uba suap kabam na kiwai bat jume ban lejwat jingbam bat uni ungap dan sena ban yada na unong shun. Kiri temen ki buru ya kani ka farsi sa ki breu kat kom ki kam bat jingle jongke.